kata ngi shna kum ka jaitbynriew ha kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap hadien ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla. Namar mar shu ïoh ïa la ka jong ka jylla, kito ki nongïalam ki ju ki sngewthuh ba donkam ban pynneh ïa kane ka khyndew ka shyiap. Namar ka District Council kam lah ban pynneh, la hap ban thaw da ka aiñ, ki wanrah ïa ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972. Ka dei kane ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kaba khang ïa u dkhar bym lah ban thied khyndew ha kane ka ri ka jong ngi. Lym kumta ka la kut. Wat la katta ruh kaba sngewsih ka long ba kine ki nongïalam ki jong ngi ki pyrshang ban samthliew ïa kane ka aiñ, ïa ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Mynta lei kane ka MDA ka wanrah da kata ka Invest Meghalaya Authority, IMA, IMA, ïa ka jaitbynriew. Bad lyngba kane ki lah ban shim ïa ka jaka, bad kumba long da ka jingïadie ka jingïathied ïa ki jaka raid kaba shyrkhei bha 200, 300 acre. Wat ki bun kam kine ki agent sorkar mynta ban wad ïa ki jaka raid, ban thied ha ka dor kaba tad, at the throw away price kumba ong. Thied ha ka dor kaba tad. Bad kine hi kin sa leit die sha ka sorkar. Ka don kata ka connivance, ka don kata ka jingïatrei ka jong kiba don ha ka bor bad kita ki agent sorkar kiba dei ki briew sorkar hi ban thied ïa kine bad ban sa ai pat sha ki company lane sha ki briew kiba nabar lyngba ka IMA. Ha ka dur jong ka lease, wei ba ngi la ai lease ko ki paidbah ba ïeit kynmaw, kaba la eh ba kato ka jaka kan wan phai pat sha ngi. Kin ai lease mynta phi la i ka la pynkiew katno? 60 snem. 60 snem kan sa don ka agreement pat ba lada kine kiba ki lessee mo bad kiba shim ïa kata ka jaka kim pat lah ban pynmih na kata ka jingtrei, ka investment ka jong ki, donkam ban extend biang, kan shu ïaid kumta. Kumba long kine ki jaka baroh ki ong kine ki jaka lease, hynrei la eh ba kin wan phai pat sha kito ki trai khyndew, ki trai jaka. Namar kata ka daw ko ki paidbah, bad haba nga kren ïa ka Article 371 nga kwah ban kren shai, kane kam dei ka mat jingdawa ha ka manifesto ka jong ngi, hynrei ngi kwah ban ïathuh ïa kita ki jingïaid lynti namar don kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Ïa kane ngi hap ïakhun bad ka sorkar India. Don kiba ong ïa nga, Bah Ardent, lada ïa ka 370 ka sorkar India ka la pynduh, phi khmih lynti kumno ba ka sorkar India kan ai ha ngi ïa kata ka article kaba 371. Nga ong hangne phi hap ban sngewthuh ïa ka geopolitics kaba dei ïa ka Jammu and Kashmir bad ka ri India. Phin hap ban ïoh ïa ka historical background jong kane ka Jammu and Kashmir bad ka ri India. Nangta ki nongshong shnong bad kumno khamtam hapoh ka jingsynshar jong ka party BJP kaba ïaid katkum ki agenda jong ka RSS. Ka BJP jong to bad kumba phi tip ka don ka jingïatyngkhuh hapdeng ki Hindu bad ki Muslim kaba shyrkhei bha ha katei ka jylla. Hynrei ïa ngi ki North East, ïa ki Naga ki la dep ai ïa ka Article 371A bad ki la dep ai ruh ïa ki Mizo ka 371G. Nga ong ka shong ha ka rukom pyrkhat ka jong ngi kum ka jaitbynriew kein. Haba ngi leit ban ïakren bad ka sorkar India, ngi duwai ïa ka hok kum kata ka jaitbynriew kaba kyrpang, kawei na ki riewlum kiba don na kine ki thaiñ shatei lam mihngi. Namar ngi la don ïa la ka jong ka history ba ngi donkam ban ïada ïa ngi. Ym lah ban shu jubor justi ban wanrah da ki aiñ jong ka sorkar India. Ka shong ha ngi ba ngin ïeng ïaleh pyrshah. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ka shong ka rukom pyrkhat jong ki nongïalam. La ngi pyrkhat ba ngi ïeng ban leit ban tawai, ngi shah ap beit katba ka ri India ka leh ïa ngi, kaba hap ba ngi shu sngap. Ong ïa shu, nai ïakren shuh ïa kata ka jinglong jaitbynriew kaba kyrpang, nai sngewthuh shuh ïa kane ka ri. Aw, ka la dei ka ri India beit. Hynrei lada ngi ong ba kane ka dei ka ri ka jong ngi, em, ngi hap ban pynneh pynsah namar ki longdien ki mandien, ngi hap ban ïakhun ban ïada, ngi hap ban pynkhlaiñ, ngi hap ban don ka rukom pyrkhat kaba pher. Namar kata ka daw nga sngew ngi dei ban ïakhun, wat la ngi donkam ban ïakhun ïa ka ri India ban dawa ïa kane ka hok, ban ïakhun, ban ïasaid. Bad nga ngeit ba lada ki sngewthuh ba lada ka jaitbynriew hi ka ïeng ryntih bad tylli kum ka jaitbynriew ngi ïeng ban dawa na ka sorkar India, ngam don jingartatien ba ngin ïoh ïa kaei kaba ngi kwah. Ngi donkam ban ïakhun, ngim dei ban pynduh ïa kata ka mynsiem ïakhun. Te ko ki paidbah ba ïeit, phi la i namar kata kiei ki jingpyrshang ki ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ha kane ka kynti. Namar ka don kata ka jingsngew syier jong kine kiwei ki party ba lada ka Voice of the People Party ka sweep mo nga lah ban ong, ka jop ka sar ha kane ka MDC election. Oh, ka la jingkhang, ka la plie ka lad, ka la plie ïa ka Voice of the People Party ba kan jop ïa katai ka MLA election. Ka dei kata kaba ki tieng. Ka dei kata kaba ki kim kwah ba ka Voice of the People Party kan jop. Hooid ki sngewthuh ba lada ngi jop kin pyrshang ban pynwit ïa ka jingtreikam ka jong ngi, ki lah ban pyrshang ban thied ïa kita ki MDC ki jong ngi, kin pyrshang ban thong, kin leh lut ki jait pa ki jait kam. Kin ym salia ban pynpulom, hynrei kim kwah pat ba kane ka lyer ka jingkyrshan jong u paidbah uba la kyrshan ïa ngi naduh ka MP election kan ïaineh. Ka dei ka jingïaleh jong ka nongrim. Ka dei ka jingïaleh jong ka nongrim. Ka dei ka jingïakhun jong ka nongrim. Ngi leit sha u paidbah halor ka nongrim jong ka synshar khadar kaba khuid popular. Mano ki bym tip ïa ka symbol? Mano ki bym tip ïa ka symbol prah ha kine ki sngi kiba mynta? Namar kata ka jingeh ka long kaba donkam ba ngin sngewthuh. Pyrkhat kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin leit hapoh District Council ban thaw ki aiñ na bynta jong ngi u paidbah. Kaba duna eh ngi donkam 30, kajuh ka thong ba kin leit hapoh District Council ban thaw ki aiñ na bynta jong ngi u paidbah. Kaba duna eh ngi donkam 31 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin don ha Assembly ban thaw ïa ki aiñ bad ki policy na bynta jong ngi u paidbah. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ. Ngin hap ban sngewthuh ïa kata ka jingshisha. Ko ki paidbah, ngi wan namar kata ha kane ka shnong, ha kane ka jaka, ban pynkynmaw ïa kine kiei kiei baroh bad ban ïawer ïa ki. Kumba phi la ai ka jingkyrshan ha kane ka MLA election, MP election, ïa ngin bteng ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ka la shim por haduh 18 snem ïa ngi ba ngin ïoh ïa la ka jong ka jylla haba ngi ïakhun. Phi mutdur ki paidbah, ki snoh bad ki nongïalam haduh 18 snem. Ki bud ïa ki nongïalam haduh ba ka sorkar India ka hap ban ai. Bad ha kita ki 18 tylli ki snem, ngam ngeit ba ka jingïaid lynti ka jong kita ki nongïalam kan long beit tang da kaba jai jai, kaba khlem ïakynduh jingeh, kaba khlem ïakynduh mawsiang. Nga ngeit kin ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingïaid lynti. Ki lah ban mih ki jingeh kiba bun jait bun rukom. Ki lah ban mih wat kiba thut na pdeng kita kiba ïaid lang ha kata ka jingïakhun. Hynrei u paidbah u la ai ka jingkyrshan haduh ba ngin da ïoh ïa ka jylla kaba pura. Balei u paidbah jong ka jaitbynriew jong ka Ri Khasi Jaiñtia um lah sih ban ïaineh bad ka Voice of the People Party tang mynta 5 snem sa ba ngin ïoh ban theit ïa u soh jong ka jingjop lane ban wanrah ïa ka jingkylla haba ngi peit ïa ki dak ki shit. Bad kumba ka long mynta, wat na shapoh Garo Hills ngan ïathuh ïa phi, ki peit kmang kaei kaban jia ha kane ka MDC election. La ka VPP ka lah ne em ban kurup ïa u lakam jong ka synshar ka khadar ha KHADC bad hapoh JHADC. Lada ngi lah ban bat, ngan ong ïa phi, kitai ki ong ngin ai ka jingkyrshan ïa ka VPP. Namar ma ngi ruh ngi la kwah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ko ki paidbah, kaba kum kane ka kabu, ngan ong ïa phi, kan eh ba kan wan biang sa shisien. Ngi ruh ngi la kwah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ko ki paidbah, kaba kum kane ka kabu, ngan ong ïa phi, kan eh ba kan wan biang sa shisien lada ngi miss ïa kane ka kabu kaba mynta. Bad ngam ngeit ban don sa kiwei pat ki ban shlur, ki ban ïoh mynsiem ban mih shakhmat ban sacrifice ïa lade. O don kiba ong, o kito ki nongpyrta surok, kito ki heh tngam. Ngi la ïoh nam te ki heh tngam. Ki la leh aïu na bynta ka jaitbynriew? Mo? Nga tharai ka por ruh kam dei kaba shu ei. Mo? Ka por kam dei kaba shu ei. 37 tylli ki snem ha ka jingim ka jong nga nga la ai ha kaban shakri ïa ka jaitbynriew. Don kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa kawei na ki jingkren ka jong nga kumba ong ïa phi. Nga la kren ïa kane da ka jingsngewkhia ha ka shnong Mawsynram. Nga ong ha ka jingïadei ka jong nga bad kane ka lynti kaba nga ïaid ha kaba nga shakri ïa ka jaitbynriew, nga nud ban ong ba ngam donkam shuwa ba ngan ïap ba ngan pan map na U Blei ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew, namar ngam pat shukor ïa ka jaitbynriew. Nga khlem ong ba ngam donkam ban pan lad na U Blei kum briew. Nga la biang lut na dang shnong. Nga ong ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew. Naduh ba nga dang khynnah samla haduh mynta ngam pat shukor ïa ka jaitbynriew, ngam pat leh ïa kano kano kaba ngan pyndonkam ba ka rai ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew ba ngan myntoi ïa ki shimet. Namar kata ka daw nga ong ngam donkam ban pan lad shuwa ba ngan ïap ba nga la leh ba ka rai ïa ka jaitbynriew. Hynrei don mynta kiba pyrshang ban pynsngewthuh da kumwei pat, la kumba uta u Ardent u la sngewhok palat ba un da ïap ruh ym donkam shuh ban pan lad na U Blei. Te bun hi ki briew kiba la pynkhreh ïa la ka jingim te shuwa ban ïap lei pan map haba la dep pynkhreh lypa te. Mo? Lei kiba la khreh lei ïa kata. Hynrei ngam ong ba ïadei bad ka jingim jong nga, hynrei nga kren tang ïa kata ka bynta ha kaba ïadei bad ka shakri paidbah. Don ki ong, mo, kim la pyrshang ban sei ïa kito ki khubor. Hynñiew snem mynshuwa ki la pyrshang ban circulate hapoh ki social media mynta ba u Bah Ardent u leit hiar thma shapoh Umñiuh Tmar bad kita ki la pynlong ka dorbar ïam briew bad jingshah thngan. Ka don jingïadei aïu kata ka jingjia 25, 27 snem mynshuwa bad kane ka election mynta lane bad ka jingïaid lynti ka jong nga? Te lada phi smat ban wad lut ïa ki kam kiba u Ardent u leh, sei ruh ïa katu ka video kaba nga leit shapoh Jaduguda, kaba nga leit wad jingtip ïa ka jingktah jong u uranium. Bad ynda nga wan phai nangtei nga ong ïa ka sorkar ha katu ka por em ïa, nga ong no uranium mining on my dead body. Nga da kren ïa kata namar nga i ba ka la ktah ïa ki paidbah nongshong shnong. Balei phim sei ruh ïa kita ki video? Nangta balei phim sei ruh ïa katu ka video kaba nga pynkhih ïa ka gate secretariat kaba nga shah bom hapoh main secretariat haba nga pynkhih ba ïatur, haba ïapyrshah ïa ka bamsap? Balei phi sei tang ïa itu i khubor 27 snem ïa u Bah? Sei lut ïa ki kam kiba u Bah Ardent leh, ïa u paidbah ong bishar. U paidbah jong ka ri Khasi Jaiñtia ong, u Ardent um long fit, I am ready to step down. I am ready to leave this place. Nga khlem mih shane ba ngan ïoh jingmyntoi. Namar kata nga ong ki paidbah kam dei kaba suk ban shakri ïa ka jaitbynriew. Hynrei kata ka jingïeit bad ka jingsarong ïa la ka jong ka jaitbynriew. Bad nga da kwah ba kane ka jaitbynriew ka long ka jingthrang ka jong ka shimet kum u nongïalam ba kan khlaiñ biang sa shisien. Ba ngin long kiba ïatylli kum ka jaitbynriew. Ngi khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Kynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Ngi leit sha Jaintia Hills, ngi ong nalor ka ktien shnong kaba phi ïeit bad burom. Dei ban nang ruh ban kren ïa kane ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew kaba dei ka ktien Sohra. Ngi leit sha War, ngi leit sha Maram, sha ngi hikai ïa ki briew ba kin ïeit ïa kane ka ktien pdeng namar mynta bun ngi la sarong tang ïa ka ktien shnong la jong. Ngim treh shuh wat ban pyndonkam ïa kane ka ktien Sohra. Kumno kein ngin ïoh ïa kata ka official language lada ka jingpyndonkam ïa kane ka ktien pdeng ka la nang duna? Ba lada ngi kiar ban kren ïa ka ktien Sohra, nga ong phi, kan jngai ka jingïadei hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew shipara. Kan don ka jingsngewdong, ka jingsngewthaiñ. Ngi khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngim kwah ban pynpait, ban pynpra ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewdong, sngewthaiñ, sngewkynhun balang bad kumta ter ter. O, don kiba pynphriang khubor mynta, ki leit